Kani rik All India Radio Shillong ka khubor man puli di kasan li jana ki mat ki bokong san jong ka khubor. Menteri Rang Badu Narendra Modi ulakhot lawe re barok kinong India ban penlong ye ke India bathamai lingba ka atma nirbhar Bharat. Kari India ha ka jing pratlenti banlong ka benta ka bokong san ha ka penbet ki jing ki ba ka perthai shitulok ka mat laong Menteri Rang Badu Narendra Modi. Peni hukum ki bor penia district Meghalaya bante alakam ye ka sukasngan ha ki jingle ekmen Christmas bat le ekmen snam thamai bat pli menteri karep karyang gajala ye ki yeng office ka krishi vigyan kendra ha East Khasi Hills bat Haribhoi district ki khubor ki babnia menteri Rang Badu Narendra Modi ulaong ba kari ka jam saprang ha kalenti ba baro kinong song kin yo ye ke jing toy na karoi kaman ka ba menta kalaja klenda nyu silang kaman inu nuru haba ajing kran ha jing yelang rakhi dap sis pa asnem jong ka Aligarh Muslim University leng ba ka video conferencing nin the step menteri Rang Badu lakuntu ye baro ban wan sa kaman da ka jing ye tli ban pelong ye ke India bathamai leng ba ka atma nirbhar Bharat uloong ba ki kintin pira ban poisa kani ka thong kilong सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास मंत्री Rang Badu kari Narendra Modi ulaong ba ki scientist jong kari India kila le ye ki jingwat benya ki belong ke jing pratlenti bat ba ka karkhana technology jong kari India kadai ka bahakmat na ka benta ban pinbet ye ki jing ki ba ka perthai shitulok ka mat haba ye ka jing kran pli ka jong ya ka India International Science Festival IISF arajar arpau lemba ka video conferencing Modi ulaong ba khanang ban kunjo sya ka kerdan ka banirang kador bat ka perthai ha ka liang ka jing penbet ye ki jing lemba ka jing start science ka India ka dan ye ki south liman kata ka data demography demand but democracy menteri Rang Badu ulaong ba kari India kalong ka barius pa ha ki dinjan ha kalenti jong ka science but technology bat ru ha ki ba peni thamai ha ka ba ulaong ba ka thong jong baro ki jile minot ki jongi kilong ban penlong ye kari India ka jaka pedeng ka bala ban shanya tam ha ka liang ka jing tip bat ka jing hikai ha ka jing start science menteri katnat karep karyang jong ka sarkar Meghalaya uba bante dor lingdo hingga sengi ula ple ya ka yeng trikam jong ka krishi vigyan kendra ha East Khasi Hills district ha ka jiran rangkat lang menteri katnat community and rural development uba Hamletson Dotling ha bakren ha ka jingelang uba bante dor ulaong ba ka jing ple ya ka yeng trikam balapan scam jong ka KVK ban kentiu susu ye ke jingklan jong ka ni katnat rekam ha ka ban kentiu ye ki pa nong rem susu ba lengdo ula pentem ba katnat karep karyang jong ka jela kan thau su ye ka snat jong ka KVK saha West Khasi Hills bat Jainti Hills ha ko pat kalyang menteri katnat community and rural development ulaong ba ka krishi vigyan kendra kala ay ka jing sakri ka baklim teng kai bor na ka banta ki pa nong rep ka jela na ka yeng trikam ka basipor ha kini ki sipos nam balalek laban kedo ba ha ka ngipli ya ka yeng office bapura ka balayo kanti da ka KVK la sam ye ki tiar rep pat kin rutli ki korlo lengkha sa kinong rep kani ka kubor ka wan chapina ka All India Radio Shillong Laitli kijing mlian bangi baro ngi de ban bot perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmut. Penjinga iway na iway pan. Habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat betab bahaya kakmat bat le kita bonsin. Tung ini trelang banilai persya ya kijing pang COVID-19. Kani kadi All India Radio Shillong bat mentang ini beteng biang ye ki khubor ki berangsa nakadaw ki jing rakhi ya ka Christmas bat eksnem thamai ki ban long ha ka arpusan bak alai puai terik mentau benai ki bor district jong ka East Khasi Hills ki lamaham bakala bandan ka jing penbethai ye ki bom pataka ha kini ki jing lekmen ha ki jaka pat ba
bat ba lada omla bante lakam degi kendon an kala bandan ke jingma ka bakta ya ka suk ka sngan ba ka jingkhoj hakle air bat hakamar yang saudong kum juru degi jing sawa ki ba penthot ki bat ba kum ta ka district magistrate jong ka East Khasi Hills haka hukum ka bala penmihnen ke si ka arpulai tri uno pra kala penjari ya ka kendon iwe saw si RPC ka bakhang bandi banthet bat bandon ye ki bombula ha ki district la syapat ban penbethai ye ki bombula tang ki ba la thiet ne ki dukan ki bala yo license ki bala yo jingbet na ki bor sanshad bat tang ha ka por bala ai jingbet da ka NGT ha ki ni ki atli ki jing rakhi lekmen kata na du ka por khatwei san pusan minit min miet hadu khat ar si teng min miet kata sa pusan minit ha ki sinya jong ki ni ki atli ki tamasa ka district magistrate jong ka West Giant Hills district la penmi ya ka hukum ngan ong biang ka tu district magistrate jong ka West Giant Hills district la penmi ka hukum hapo ka kendon iwe saw si RPC ka bamanai ka jing di jing thiet ba ka jing don yi ki bombula ki bala snana barni yi ki bom pataka bala serdo alang ka ba penlong yi ki jing bethei ban bud we din we ki belong ka daw jong ka jing jaklia ka le air ka jing bet ka jing sawa bat ka ba penjaklia ru ya ka madan madia ha saudong bat lakhang persyaru ban penbethei ki pataka hapo 6 meter saudong jong ki hospital ki nursing home ki primary bat district health care center ki jaka puli ki yeng kasari ki jaka mani blai lani ha ka nu ko nuru ka than ka bahab ha ka silent zone ne ka than ka bambet ban penri ki jing sawa kat gom ka hukum na ki borsan syar district magistrate la syapat ban penthei ki bombula tang nadu ka por khatwei san busan men miet hadu khat ar sideng men miet ha ka miet Christmas bat ka miet pediang senem thamai bat bai ki bombula de ban thiet ni ki dukan ki bala yo license ki badi tang ki bombula ki bala yo jingbet na u deputy magistrate jong ka West Giant Hills bat ki balong kat kum ki kendon jong ka Central Pollution Control Board Kasin jam ko Shim da ka Indian Council of Agricultural Research kata ICAR ban kenti ki jing tip ka bede ba karep karyang bat ki dukam thamai ha ni ka benta ha ka di ka than ste lam mi ya ka bala tim ka kiran kala kenjo sa sha we pat umaumer da ka ba pli ya ka D-Stand Food Processing Unit ka balong ka agri startup kata ka we pat kalat kamay na karep karyang ha ka snong nong ra ha umroy ha ka ba la pli ya ka ni ka unit da u Dr. N. Uttam u balong ukli nong penya jong ka Department of Social Science ICAR ha ka jingidon nong katlang urang ba snong jong ka nong ra lembat kiwi di ki officer sarkar haba ajing kran ha ka ni ka singi u Dr. N. Uttam uloong ba ka daw ba ka ba penong ikibri ki ba sedang sengkam ban klem no kalong na ka jing bambiang ka bay seng na ka jing bay pisa ka jing bamla ban penya ya ka kam ka jing bambiang ki jaka ban tre ya ka kam bat ki rukom penya yo ki bambiang ka agri startup D-Stand Food Processing Unit kalong ka pau kerpang na ka daw bahang ni la pendan kam de ki mar ki bala ban yo na ka than kata ki jaka ki bedon saudong jong ki unit bat ru bala yo ya ka sernat jing pen shisha ya ka jing bet jing biang na ka FSSAI u program head jong ka prime hub u flow Oberhofer u laong ba ikong D-Stand ilong iwe na pedeng ki san phongwet ki nong sengkam ki ba khmat tam na ka jela kat kum bala wat benya da ka prime hub ki purit ka East Garo Hills district kila yo kurup ye ki tiar penbethei bala bu ri da ka batep apo khandau ki bedei ki nong kanti jong ka kunhun GNLA na ulum chipet morgre nim ka singi ha ka jinglet khandra ka ba po ka jingyelam jo deputy SP Victor and Sangma kani ka jing khandra ka bala penlong ha ka leng ki jaka ha ulum chipet kala sedang nadu ka singi hat majai badde ka por new siteng nin step bala yo kurup igite ki atiar ki bakanthop ya sauk new tli ki kuli ya kini ki kuli ki bala yo kurup la ra no Sha William Nagar Police Station bat la register ya ka makot duma ban toket shu ha ka bede bakani ka jingkhen ki briu ki bala kot no COVID-19 hari India kala kenjo shaka khandai pusan point riu khandai na shispa hakini ki ar pusa kun ta ki bala la palat ar pun riu hajar ngut kinong pang COVID kilakot. Pada Meghalaya sa iwe ibri la yap nin kasi na kada COVID-19 but ide na East Khasi Hills district. Kato ni ko kubor kalakot kablawan sa pina ka All India Radio Shillong.